Ka long kaba sngewsih shaba palat. Namar kum ngi ki nongshong shnong jong ka shnong Botiar la 7 snem, 8 snem la sdang ban tih ïa ka surok, hynrei kam leh thaw shano shano ruh peit. Man ka por ba donkam, man ka por ba don ba pang ba shitom, man ka por ba don ba ïap ba duh. Tang ban kit ki tiar ki tar ruh. Mut shu kali ban ïaid. Kumne kumne shu repair shu repair. Kane ka dei kam politics. Peit u nongmihkhmat, u nongmihkhmat jong ngi ki ai tang ïa ki briew la jong ki bym don pisa. Tang ba ki la pynjop, ki la support, ki ai ïa ki briew la jong ban trei kontrak, ban trei kontrak ha jaka ban kiew ka development, ban kiew ka roi ka par, ban suk ma ngi ki paidbah. Hynrei ka long ka jingeh pynban na bynta jong ngi, long kumba ngi la shu kwah. Kwah palat, kwah suk palat, te ngi hap pyndep hi, kin shu sdang ma ki, ngi hap pyndep hi ma ngi. Te kane ka long ba sngewsih haba ïohi kumne. 3 kilometer. Ka jaka ruh ba madan, hato ym sngew lehraiñ ne kum ki nongmihkhmat? Wat ngi ki trai shnong, ki nongïaid ruh, nongïaid nongïeng, khamtam ngi kiba don ki jingkit kiba khia, don kiba pang ba shitom, don kiba ïap ba duh. Ka long kumne te, lano shano ngin poi? Ngi na kata ka daw ym dei shuh ba ngin kyrpad. Mynta ka sien ym dei shuh ba ngin kyrpad. Katto ki snem la ngin ap kem ai kem kane ka jinglong kine ki MLA, ka jingleh ka jingkular jong ki. Ym pat pyndep, ym don shuh ban kyrpad. Ym dei ban shu hukum noh, ban pyndep noh kham kloi. Pyndep noh kloi kloi khnang ban suk ka leit ka wan ma ngi kiba shong hapoh shnong Wekian, hapoh Wekian. Te katno ngut shuh ki briew kiba la ïap. Katno ngut shuh ki briew kiba la shu duh ïa la ka jong ka jingim, kiba pun khun, kiba kha lynti, ki hap shu ïarah, ki hap shu ïabah. Peit mynta da donkam. Ngi sngew ba ngi donkam ban poi kali sha ïuh sha shnong ban kham suk ki trai shnong trai thaw, ban kham suk kine ki nongpang nongshitom, kine ki ambulance ban buh met ïap. Kata ka daw ngi hap trei hi, hap trei por hi. Te kaei kane, shaei kontrak? Balei da la kim sngew ban lah ba, balei kim resign noh? Balei u MLA lada um sngew lei ba um pat ïahap ban long MLA ban pyndep ïa kata ka kular kaba la dei ban leh, balei um resign noh? Um thung da kiwei, um jied da kiwei. Haba la sngew ba ym lah kot bor, shu kular kai. Kular kai ban pyndep. Tang la pyndep. Test tiket ila kali ko. Test wa ju ka la jong. Test wa ju ka la jong. Peit katto phew snem pat da pyndep kane ka surok. 7 snem, 8 snem. Peit kane ka lai bynta ba sniew ka surok nangne lei la jngai. Peit haduh katne peit. Ani, ni nongmihkhmat jong ngi ka la palat phi. Peit kine ki nongtrei. Ni nongpynkian bapli hap trei shitom hi khnang ban lait, ban kham suk ka leit ka wan la jong. Peit katne ka jingthliew, peit katne ka jingthliew. To ban trei hi ma ngi. Shaei ki kontrak? Shaei ki kontraktor kiba dei ban pyndep? Oh, leh ka surok. Wat kane ka simen ba siang hangne ruh ka dei kaba leh hi da ki nongshong shnong jong ka Pungwikian. Peit wat ka tar kim lah leh ei namar ka jur palat ka um. Kine kiba halor ki la dei ban leh ei noh mardor khnang ban suk ka leit ka wan, suk ka kit nongpang, suk ka kit ka bah ïa ngi ki nong Pungwikian. Hynrei kata ka skim ïing ïa ki baduk ki bapli ki ïoh 1 lak, 1 lak tam haba khadduh tang ka bai kit. Tang ka bai kit nangne na surok 3 kilometer shatei ka la lut hi te. Mynta shu aïu kata ka skim ïing. Tam lei la don kiba pang ba shitom. Kita ba kin im ruh ki ïa bai bapli. Peit kane ka surok napoh shnong Umñiuh kaban leit shapoh Pungkian. Kaba la dep kular naduh 2016 la dep sdang ïa kane ka surok. Haduh mynta ka dang long hi kumne. Peit. Lada jia ei poh shnong poh thaw kit nongpang kit nongshitom. Poi kiba ïap napoh hospital lane ka jia ei ei kaba sngewsih. Ha ki kam ïap kam im. Hap mih da u shnong jong ngi napoh Pungkian ban ïatrei pynbha ïa ka surok. Khnang ban suk ki nongleit nongwan, ban suk ki nongkali kit nongpang. Te na mynta ka sorkar, na mynta kine ki kontraktor ki khlem leh ei ei naduh mynshuwa. Peit haduh katne hap bun kam da ki briew jong ngi napoh shnong. Hap ïa mih hi. Te lada jia ba don ba pang ba shitom, khamtam 3 kilometer hap ïaid da ka kjat. Lada jia ba don kiba pang ba shitom jur, ha jaka ba kin ïoh jingim ki la duh ei la ka jong ka jingim. Peit mynta ngi ïa mih da u shnong ban leh bha. Namar don ki shnong pyrthaw jong ngi ba ïap shatei ba khlad. Na kata ka daw ban kham pynsuk ïa ki lok ki jor kiba wan sngewlem na jngai, naduh na jngai na rwang. Khnang ba kin lah ban poi suk da ka kali. Hap ïa mih da u shnong. Khamtam artat ban pynsuk ïa ki nongkit, ïa kiba kit nongpang. Kin poi kloi shapoh hospital. Peit lang ma phi baroh khoit. Mynta kane ka surok la 7 snem mynta la trei 3 kilometer. Kam don jingeh namar ka jaka ka madan. Dei mynta pat haduh mynta 2024. Ym pat leh ei ei. Kam aïu kane. Peit hangne wat kiba pang kiba shitom, peit hangne wat kiba armet kiba pli hap ïaid da ka kjat 3 kilometer, 4 kilometer. Ani la kat ka wah ïar. Shaei kita ki nongkular, shaei kita ki ban pyndep hok 3 kilometer balei kim lah ban leh sa haduh 7 snem 8 snem. Lehraiñ phi. Lehraiñ ngi nongmihkhmat jong ngi ne MLA jong ngi lehraiñ. Shish eh. Shish eh. Shuh shuh ka election ki da wan leh, sdang leh bha, sdang ban maramot, sdang ban kular. Dei mynta la kut election. Peit. Halor jong ka jingsniew jong kane ka surok, phi kum ki trai shnong jong ka Pungwikian, phi sngew kumno ba phi ïaid man ka sngi na kane ka surok, na kane ka lynti? Na ka liang jong ngi ki nongshong shnong hangne te kumba la kular ki nongmihkhmat ha kato ka, naduh ka 7 snem 8 snem ba ki la sdang ban trei kane ka surok. Bad lynti ba ngin ïoh kane kata ka jingsuk, ngin ïoh ïa ka roi ka par, khnang ba ngin suk ka leit ka la wan. Te haba kumne pat, kane ka dei kaba sngewkhia haduh katta katta, balei kim lah pyndep tang 3 kilometer ruh. Na kata ka daw, kane baroh khoit ka jia kumne dei na ka daw ba ma ki ki ai kontrak ïa kito ki briew lajong. Kiba thep vote, kiba pynjop election ïa ki, ki ai kontrak ïa kito ki bym don pisa. Ïa une bhah katne nangne hangne, bhah sha uto nangne katto meter, bhah sha uto, bym don pisa, ba khadduh ka sah kumne jreng. Tang na ka daw ba ka jingmata shimet jong ki ba kin jop election. Man ka por na kata ka daw. Sa jynjar ma ngi ki paidbah. Ki dei ba sngewthuh. Hai ka roi ka por kan poi. Haba ki leh kumne, ka politik ka kam kai suda kane. Na kata ka daw ki hap ban pyndep noh mardor kumba ki la kular. Peit seh ha jaka ba ngin suk ka leit ka wan. Ngi hap ban ïaid shitom, ngi hap ban leit shitom. Ong re ïa ngi kiba ïaid da kjat, ïa kiba leit briew leit bsa, hynrei ong ïa kine te kiba pang ba shitom. Ong ïa ki briew kiba ïap. Wat ki ambulance ba met ïap, ngi hap kit da ka met te ïa ki briew. Te na kata ka daw ngi hap ma ngi hi, haba ngi don da kano kano, haba ngi don kano kano jingeh, ngi hap ban mih da u shnong ban pynbha khnang ban tang ban lait ki kali ki tiar. Te yn poi shaei kane ka roi ka par jong ngi haba kumne?